Deitang ki balamat ki ban smutu ya ka jingpang. Ban tipnya kumnu kata ka klam covid kalong la dayo ya ka bat watru anda kala koy. Ushilong mil hak Patrick Julio lali bani kundu bat wei rongba ubarang sukai na kata ka jingpang. Uni rongba ubolong ru wei na kinong ilam sinong obat kumu skatri jong sinong semet ya walatip kerteng kumu ba pensong dor el nongbri bat ha ka jengkren ula pensong kumnu ula yakun bat kati ka jingpang ha ka por bo sa sumar ha bethini hospital bat banyathu ru ka ei ka bolaja hadien bondal koy uba pensong dor ulu ong ba hadien arpos ngi na ka jikun bat ka klam covid-19 bat banyo jingkoi henry udang peteng bat don ka jing e ha ka ring bat penher mensiam te ko kong abang yo ikan ni jingpang di kalau dan show ke jingpang biong kte te na galing jong ala seng pum le sting di ki dawai ki bang le sim hi na farmasi ni kim sim la yarap diskus ni yo ijing susu wa kadon jing e akaban ring si ti na kata daw le ban mi ki doktor kila advice nga bagi ong bagi di hospital ti na marang susu baga ni jing ring mensim kala kam tray tika ik malik ngalalit cho siya PC bat hangtay ngaliyo ban kundu i doktor nonglai masleng doktor nonglai ila ay ngali la sumare nga ila ay dak oksigen bat hadian ka tugan ipor nga bade ban siya hospital bat habi doktor nonglai la persang wan pun hospital di babun hospital kila daplot ngamyo ay jaga ndai kumno bagi jingerap di para kentei jongai badan singedeng pilih niat di nilai keren bat ngalayo ban lek anti betni sta bat habla tes sing anti kelalong positif bat ngala dengan kat bat oksigen ngalayo kamera haka general ward di marsu admit yang anti ke gamangashim kalong bersiteu ngam sungu ngam tipsu LD bangalong gumno ngam tipsu ke injection cek dawai ke gumno ngalong gumno ngam tipsu ndai hedin steu bangal tibrio upara jonga para artmi jonga ba nga ong epson bok ni ya gijing e ko ba pi kun ha ka ba ki doktor ki ong banra na ICU ndai haba ki simbat x6 ban tes ki ong ba ka format ki jonga ka biang test report ki biang bat dei halor kita konong rim ki ibu ba nga general ward bat ki ong ru ba ha kadai ke buat jomblai ya si punyo api government dengar ngas mutu kumbrio boyo ini jingpang bagade ga ji ji jomblai namang ngal dei bru don lupa ke jingpang haki klai ke jonga mong la depan sumar ho uplo hospital ko masan du senen mensua tinggal long kita ki ke comorbidities patient ki belak ban tak pa ni dengan jingpang ti hendai de ji ji jomblai telek si ngal ala ban lai na kan jingpang bat ngal hab ne kun kumba arpus ni yang ni yang simpang bangan lai na desi panlong bag result ke jonga kan long negatif kenik sadem ke jonga kadang dap ha namar ba ni khunyang loyo mantre kitor ke jonga ti haduk mataram lai ni ki doktor ki ongket salai spi ti ngaladon kumba arpus ni ha covid wat bagano kanu ka ching smoper hakimet ki phat ki chungi ngidei ban lek wud si doktor what kind of thing what di dawai hi kumbolong manga nga batai leng ba ke experience ngam dei ru start habai dei bet ki dawai ki doktor dei leng ba ke experience ko chonga habang amat ya kini ki stom ngadon gubiong kulik ngakum le start hi bandi dawai hi dei gani kelabu ching nga kelabu nga situation ga ba hadu tak kat hadu bangan hab ban le hospital bat ban lai no ni khnyang chimpang hadu arpos ngi ngam kwa bagi wei bat ki brio kin mat ya gani ga ju ching ka banga ngamat nak takadaw nga ada kentujur naduk dono mensiam bakum kinong song jong ni gejala kat kibla banyu sngo lengba kan ka kubur bakin sim kia baknom la sting yu ni jingpang bat kawai kamangang yu i kalong ba habang yu ni jingpang kawai na ka bakta du ka de ki jinglut ki jingsep habang yu ni jingpang pi ke jinglut kalong ka bakraw hadu ata ka ba adu ata ban ngai skem la ta ki baduk ki basuk ki bamdon ki kam ki jam ki babiang laki admit iki hospital tang steo kinos kenwan ye thu ipi bakapil kala poi de kilang ke e ban chia ki na thai le si ki bubun ki bodu no la ke jong ke jing em dei tang na ke jing perkhat halor ke jing lut dei than tang ta nau to chimpang tingi ki blamat ki blangat ye ni ngis ngotu ye ke jing e ka bakraw hak bai dei be jing lut
tena kata ngam dei ban le sting yo ni namar haba palat ke jinglut kam dei tambah kata efisiment ke kata i jingmut jing perkat ke jongpi ke kata i baying i basam jongpi ke kata i jingmut jing perkat jing baying jing di basam ke jongpi haba ke kata lut kumta ke psychologically ke pentolot ya ke jing im ke jongki kala bikin long sokom ha kata ke pressure batlah ha ke bukum gani ke por ni virus atak ya ke bukum kita kila ban kata alang tega bungadon ban kerpat kalong ngim dei ban ile kai ni khnyang sim khia ko ngu ye kijing penya ye kijing penya jing ki bor sarkar ki ba pen banana ka por sak por ba ni dei ban sim khia ha ka ban deng ye ki mas ki jongi ban maintain kita social distance bat ban le khuoi ban sai i ti na kata kata ngas kerpat epi ngini ko ngu aba ki doktor ki ajing mun ngang yo sngo habi doktor ngadon hang thi doktor nolaj nak smith PhD namar bangalong journal secretary jong dor bar song smith plun ila phone ngai yong ba kibriu kile sting don kamban ai na phi blayo igani jingpang ye khubo ba kibriu hang ne smith namar bang kren nik smith PhD kam dei tang smith na nong krem na mom tho na ibobun kisnong ki ha po smith PhD tena kata kada yong don kamban ai ye ka khubor na phi blayo bat uri rong ba ki kibriu kile thu chani ba phi ba ki dei ban le sting pi dei ban chim khia ban wan ban ai ni tikaru namaru dei we ni kijing heda ho ngimla ban ngam ong ba pide ban ai be ni kijing sngo ke jonga ba don ko be pat kalat ban yada ni khang chingpang na sngo ba dang ba kijing ai ketika le si kan pendunai kata kijing ta jong ni khang chingpang bat kan yada kan pelaj na ka ban poi ki hospital pi le si tang da ka ba song haying san chpus ni khla ban laj ni chingpang ti nga ngam dei doktor ban batai hadu kan nu to vaccination kan erap kan dei ni ngai su thu kat kum kijing puli ke jonga lengba kijing tho na ka World Health Organization na kijing tho chongki riustat hakabede bat ki dawai lengba ki news ki baper ngi osngau ba pidon kam pan ai kini ketika nomor 1 mentak mendon ko be kalat ni tang ni ko be kalat berkata kalong pan ai tika bala pan ya dai pi let's say hispa kan omeda ni new phone ni hispa kala pan ai kijing ada re kum ki briu ngem de ban sngap ye kijing kentin en showroom cheneng ke bangi ngi keren para bom smutu para bom tip para bom sempang ye kene ka benta ngi di ban sngap ye ke e bagi doktor ki batai la ki babun ki la etika kim sim lamat ye kanu nu kijing kijing im ki ha ka ban ai kita ketika balai ngi ngin sep tiang la dangi don ye kata kijingit kri bagi dapat ki ba don lang ha ke im lang sa lang ken laj hukum kini kijing pang ni hab ban long mangi ki nong muna ki bapa mau ki nuksa ki bapa na mata chongki ban batai sepang kijing mentoi hakaba ai tika don kijing kerpat ngakerpat iki nong snong ni smith bikin simkia ban ai tika kijing kerpat ki jonga ka song ha komon jong pi pat la pilet chumlet ngam penbor nei kijing sngo ki jonga kijing i jonga du mata klong ba don pat ko kala bingla ban yale english yang chimpang nei tang ba ai tika bat mun ko ngu ye ke ye ki SOP ka ban ka leng jong sarkar ban ka health department kila penmi uni rongba ulapun pauru bau ni khnyang ulong bosar khai kumta ki boyo kampang kimdei ban kinsting kumalayu i kijingkren ki social media bat kiwe kilat thai ti kalong ka ka ba ka bangi kum ki bi ngam de ban kinsting ya se ki babun ki pat ba ha bang apek bang social media ki kren ka yu ni khnyang ki ong bom don namar ha bangi kren mo kum lo batai ki doktor le se ki babun layo ki don arjat ki belum asymptomatic bat ke comorbidities kita ke asymptomatic la ban namar ki biri plan ki la ban du no anja no hadin suppose ni ai bila quarantine den re hangi ki bolong comorbidities ki badan ni ki jingpang stom ni ibo ni khnyang prei borba bat abang apet iki x-ray ngayo i ye ki prei borba iki ni khnyang ye ki tor ki jonga bila pensiem jing nga bangan ring mensin